Rikhasi Channel kala Kynjoh Snem kaba arpui hak Jingshakri jongkai ki paidbah lyngba jingialang khubor kumjuh hak Jingshakri ki imlang sahlang hak arbusan tarik ukalaling god 8,000 arpui hak ni sngi laploy ke jingialang kabaret tangba ka shongkun Don Bosco Youth Centre hak about director jokani ke center Rev Far Makri ulalong Kongsan Hagri jingialang la don lang ru ikong Lyngdoh nongseng jong channel Bah P.Sohkhlet chief editor Badap K Lyngdoh producer Lari B Lyngdoh executive producer Kong Donicia Warjri news presenter kiwei ya jingialang la penyai Dr. John A Lyngdoh we ne berhenti lang Rikhasi Channel Hagri sngi la samru iki khusnam chiki langut ki nongjob jo Christmas Short Film Competition araja arpo Hakabai kinong job banikong la ay da ka trophy ringkat ba kasong pisa ka ba arpo hajar tingka Yebuan ba ar la ay da ka trophy ringkat ka pisa shipo hajar tingka bat shay balai pat da ka trophy ringkat ka pisa san hajar tingka Habakran hakani ka jingialang Father Makri ula ay kublay ka Rikhasi Channel haka jingialang linti ka ba arpo Snem baru kermen ru bakandang yay beteng bat Shakri na ka benta ka jingay khubor bar kumjuh ru ka Jingshakri ki imlang ka sahlang Hoy por bangadang puli ya ka jing puli jong aja po Philippines shari nong way nga puli city nga le ya ka doctorate jong ka broadcast communication but tang ko ka khubor ko bang sa page bor ka bangon shari nong way ka YouTube channel jong ka Rikhasi Channel namar kumba pila yo so bende ha ka story ka history ba ya tu Indonesia badru ha jing jong Bah P.Sohkhlet kadai ka channel ka ba kumta ka bakan tiu ya ki imlang ka sahlang di watla bat kiwei ki paralog jonga ki paralog kelas jonga hangti ki don ki la ran lagi jong ki channel nama ki classmate jonga baro ki de ki ba aran ki channel ndi ki baran ka channel ndi ki betri ki channel ba pair kum ke ABS CBN ki channel ki ba he pa GMA nanta ka CNN Philippines Ki perlu kelas yang di aktor ki actress Sarah Heronimo Catherine Bernardo kini ki kena semalam dakin YouTube hai Catherine Bernardo nama kedai ku ini ki actress papau namba jongka Philippines di bagi keli sepangka Meghalaya ngamlut bandong bangi don ki broadcast channel Henry laptar mapen ki YouTube channel di ki jirwai ki bami nan ina po shilong jongi bat ki shajero ini nakta kadau lada kamdi na kadau jong COVID ne ka COVID ngam tip ni ong kai kitu kila di banwan host nem Badap K ka syujana kontu makiru kila dulat man poison ne nama tis hotanat ya ka Rikhasi jungi but kata kiwei nama kedon ka Rikhasi Channel di ngai ke jinyoro ya ka Rikhasi Channel ka bala trade method the same hoi kumbai Indonesia bene ong ha ke jinya trade don bet ke jinya kenat don bet ke jinya ke jinya hap umat tangba lada kam hapumat mo nginom yo to mo lang nai te ngatrai de kata ka Rikhasi Channel kala le but nila yu ya ki sok chung ka ni ki Snem wiu kena uba na ko we kalong yin na marabulong uba kam jokor yo se syakem tambulong kena uba yerap belok pa kam tam akatre kata apu i persen de syakem ki pulit namar ki subah ba udon ki tiar ki bapan ma ya ki imlang ka sahlang te ki kemiu ki set po patok bat papli para ji sosi uyang marwe yeng namar umla syu bele mar khon marwe ula sya set cha po patok udon cha po patok ndena ka por ki ya tho siti ukpa to sti ukli yo kun ong milong kum no mi yo jan ukun rum ta ujubab shlap pa ha ko we ka sngi ka ba ki pulit ki dang ya hoan chubak ta ukpa to man to snem tu ong aro ngat nyap no namar ngam don ni issue hayeng don khaw shu don pan shu don ni issue don namar don ubati ya ka per po ing di wat kuslai wong nga rongan lek no syak ta ka ka bala kot dia ngah tu kun dah jing song si reply ni siapa pa wong pa song bahawa dong ni shalor kata badru song bahawa pa ya no banti ya katu compound jong ka ying jungi namar ngal kapuri ya katiar hando utho ya kata risti kita ki pulit ki bali ai ya kata risti nor ta sngi ki pulit
kio pulei ya tak isti bat ki omba o ko tak tiar ke bati ke ba new khna utep ha compound jong tak ying ki khot ya baro ki pulit ki ba dan hanta mat ki ti ya tak compound jong tak ying mat ki klem la bi upa to biang shongkun ong kun pitep ayu ki pulit la ti na dong sidong ri kim la bi ukun ju ba buang nga klem tebi nga syukwa ba ki pulit kinti ya tu jaka khna ma phila ban tumpan ma phin nam yaw ka moral jong ta story galong ba kat sipa phidon ru phila ban ne ke ba pha ola da phidon sipa patok ru phidang la ban ne ka ba tenga thara ke kita ka ba kari khasi channel kale hawat ke kendu ik tu jing ba Indonesia la pulen ne ibai ba chocolate ri long Henry wala ki poisa ko ta ka kim jong ke jinya jawong man ke jinya yang ru kita nglak ban le ba tengah tarai kata ke khubor ke ba kari khasi channel ka ai ni ha ke ne ke jing Kynjoh jong kai shaka spa shaka arpois ne padang don ha ko ka khep ru padang don sha ta jing mu ba ba ngila ban le kam ka ba Bah P.Sohkhlet ulong ba Rikhasi Channel na Lord ba Shakri ki paidbah lyngba ka jing ai khubor ka khamno men sem par ha ka jing trei na ka benta ki imlang ka sahlang so comment bagi na poi ketika ti ka bamata kum ka channel ka balong ne para senya kan apta ki paidbah barbor hi ka Rikhasi Channel ba ki program ki bukom ki ka kham kiar ngin khat ya ki ri po khmat ni kita ki politician barat hi pe du ha bangi pli ki yeng jong ki ne ki bre bangi rap ki bodok kim kham involve ani gim kham khat ki bre ku na ba ka san parthai ni kham khat ki bre ki badan ka benta ba Shakri ki paidbah ani ki bre ki badan ban pengam tau do usuk aga kenika Christmas mi ka wa ka program ka ba ngaslutan ba ka ba mi yo lat ban rum shaki shnong ki thao ki ben po ka ri ka juni men yu i ki bre ki ba blok ki ba jinja ba kalong shaka jingialang ti ka wasno tanan ba ka ko poru ka banginya kendo ki bre ki ba kom kito kawai pat ka jingja ka pasnot kalong ba lamba ka ki tre ki juni nila banyak kendo sibur ki parlok ngi kinu ki bre ki ba dan museum kinu ki bre ki ba pe na kam ta ki bre ki ba tok ki ba shimjar ki ba shimala kata ka jingja ka pasnot na dia ka ba na inga ba kan dan sa apa ka Rikhasi Channel di ka por ka minta kembala ong menia bagi na ya butri ki kam idan ki por ki ba ngi lalek akan bawa dia pada Richard itu siarum nongseng apa ada terus kejengja akan bagi ye kisam kisah rana pok area mengira ni Steven ya rapi kibru kebukum kita te terkenal baka channel kejungi ka kham kiar ban ai ki khubor ki bidi bat ki san parthai Lyngdoh sang ki por election mau baki paidbah ki ko pe ni kham pulu pon rei ka kam kejungi ka ki kham pulu por ka pe na ka ta ki bru ki baduk ban pe ki kam ki brin ta ka im ka salang badet ka da ki bru badon ki ru ki jingja ki bede bak im salang ki basha pro i ki basha rat ki bru ki phun saka Rikhasi Channel mar ki pe da ka ta ka penta tingas ko komen bagi na ya ta kan ti ko arpo Snem inget bagi na penjana susu ya kan ti ai ka jungi rengkat ka ji kersan lam jong ki paidbah ki ba i ki ba sotana ya ka channel ka jungi bagi kibelen tiru bagi na penjana susu ya ka kam ka bagi ni trai gilong ka kenuan ka baret le ka kenuan ka ba tresh to ka kenuan ka ba IT lut ka kenuan ka ba omdan bahaya omdan baret mo bari tap ni tin ni ka diet ba mo ngi ya kren ka ba dei lang ta kitra ja ka risen bagi sutra kre ta ka benta ka ba ye trai Kong Donicia Warjri haba ai ka khana juga jingialang ti ka Rikhasi Channel haki arpo Snem ilaitu bala sengi ka Rikhasi Channel haka arp santarik ukalaling kot juga Snem 8000 lyngba ka khubor beningkong kabla ai ka sngi ublei jong ka tei ka Snem hagini ki arpo Snem ka channel kalapen mi bon ki program khamtam ka jarap penchna yeng ki baduk ka arbije no phai sngi jong ubnai kalaling kot ka Snem 8000 kalalong ka klip mat ka bansa jingkel mam na ka benta ka Rikhasi Channel ketika kenta kalau budak ia jing sedang jong kejayaan ti jong ka channel kaba lasut la short kertenya ka channel jong ki paidbah batna ka benta ki paidbah ya kan dia tenat jong ka nongseng communication art la play ri ba therbo Jingdap
Ibalalong I Deputy Director Jongka Directorate of Audio Visual Field Publicity Jongka Re-India hak khubor. Badap ka hak jaka kaba ka jing ka studio jongka Rikhasi Channel minta kata hawa Lyngdoh Block 3 Shillong. Kibelasdang man penyan kilalong I Perry, I John, I Mark, I badang shu dangla pendep ka diploma hak journalism. I lari I badap kupar ringkat ka jingkrshan jong I Jo Basil, thank you. I baringkat kum ka kenhun ka bayateli lang kawai. Kilaidon ketilang ha ka jingpenyat ya katna baphe jong ka channel ha ka tika por jong ka jing sedang ka jing bet yo sembai jong ka iba lari Lyngdoh kum u producer bat iba Francis Komar kum news editor bening kong ya gane ka kerteng Rikhasi Channel la ai jing mod dai John bat klem ka jing persha nakanu ka liang ru pada dia ka jing bisha ka babnya lapdiang bala menjulang dabaro kajing pakai khubor ka bening kong kalalong ha kapor pralala shipo hagasni Republic Day kata ha ka arpon riuteri ubnai kelaling kon kasnam arajar shipo minute hadian kapor balapo namar bala haban besut lang ha ka miet ya ka khubor halor ka jingialang kabala jaha maula yoring have nonglum ha ka miet shwa kata ha ka arpo santri ukelaling kon Hagatehi ka Snem, Hagapor kandai shteng min miet hapeng ki bulit bat ki lenok HMLC. Yakajing palai khubor, kabasdang do la penbenade I ba Francis Khongwar bat Don Donicia Warjri. Hagasing try ka babot bat kata hagalai poteri ubnai kelaling kot ka Snem arajar, ki bala penbena khubor kilong iba Mark I Lyngdoh bat Donicia Warjri. Bat hadian kini kinong penbenai kilalong Donicia Warjri. Mefrin rinda thiang bat idani shat Dakar. I Dr. John S. Shampliang bat I Kong M. Lyngdoh kilalong kinong ajing wajong ka channel bat iba ND Shulai bat kong legal advisor. Dagajing ajing wajong Kong M. Lyngdoh bat dagajing thrang bat gajing shurhem Don Donicia Warjri bat mefrin rinda thiang. Kawai ka program ka bathamai ka Valentine's Day program kalami bat lapen iya kaling ba kasuna sign cable TV network haka khasatri ubnai rimpang ka Snem arajar bagani program kalaya shikenta 8 minute haba pai pa cheki live shows ka Rikhasi Channel kalalong kat competition maujungi kanong sedang ba kanong prat lenti haga ne ka chi pasang likely kum kini ki program lapen ipai ba ling ba ki TV haka Snem arajar kata haka khatar ba kalai photri ubnai jimang bat haka khatar tere ubnai jilliu jong katika Snem